fi boro untaga singi pratarik Desember ngira ke singi borom jong ka Maria Tesati bala pun klem pop tenrai the Immaculate Conception but naga gospel kat kumu Lucas kalanong baningkong dekat arpo praterter ni pule kini ki kentin fideban pule lot ngasu pule tang kendet uble la pha eu angel Gabriel sha krishnong ha Galileya kabakarteng Nazareth la rak khubar sha kawai ka kanthe ba yatektin baruwe brio bakarteng Joseph nagar Jairu David ka karten jang kata kanthe sate ala long ka Maria utau angel ula wan shaka barula ong kublei ka badap daga jinga e try udon batfi la karko ye phi napdeng ki kanthe baro te don bun ba lungo don ba kali jingli kumno ngitep chapanganega jing shisha badganega simburam bakra ba Maria kala longa bala pon klam pop tenrai kumno ngitep mono ba pantibiengi ndei mei pa jong ka Maria o Joachim bad ka anaba khut mono ba pantibiengi ublehi kumno ngitep pule ka gospel mandaga si ubleula pha ubleula hikai el angel Gabriel kumno ban ai kuble ka Maria te na ka jihikai jo ublehi ngila tip ba kalalong ka badap daga jinga e ujaram ba khod ula ai ngi kine ki kintian naktin Latin gracia plena badap daga jinga e te bale don ba arthatien nangno gde banwan ka jinga arthatien amar de ka aktien jung ble nde naktien jung angel Gabriel de uble ula pha e angel bar uble ula hikai te shai bha o pabokhet ula ai ngi gane ga simboram house name Shiajar Praspasan Phosau 1854 Upop Pius Bakhandai ban sungthu yagane ngakoban ai shoi fi ko homework namalada fimle homework finamyo jingshai daladi te kashiti ban baar jong Paulus shau Timotheus kalanang baning kong dakhar bakhandai kashiti baar jong Paulus sha ki Korin kalanang ba phra dakhar banyo ka gospel kat kum Yohanes kalanang baning kong khatsao hadu khatnyo kashiti sha ki Ephesus kalanang baning kong dakhar banyo sha ki Colose baning kong nri ba Shiti Baar Shaki Korin Kalanong Khat Ar Dakot Bakhandai Kashiti Shaki Hebrew Kalanong Kabasao Dakot Khandri Shiti Shaki Kalatia Kalanong Baningkong Dakot Khatsan Ki Kam Jungi Apostle Kalanong Bandri Dakot Bafra Kene Desa Shapangu Stephen Te Ki CCC Catechism of the Catholic Church Shiajar Khandai Spa Khandai Punya Hadu Khandai Pupra then 722491508 कने का होमवर्क लदा फिले बहा फिनसायो जी का एक बशाई कदार हलर कने का सिंगिबुरम ते बनसुथु खमशाय के जिंगमुर जगने का जिंग सिंगिबुरम गाशु को बन आई फिक जिंग का जंगा बालंग कबा ngiyo lamba ke jingduai haga por mas de ke jingduai lamprang yang ten pareng yang preface ngumne kokpa memshim la sha ba ka jing jaklia jang ka pop
kan bit hak Maria te suti nadu basdang ke jingim jengka mela pendap yaka daga jingim jingai Angel Gabriel long kabadap daga jingai ba kandup long ka khmi jung ukhon jumi kalong ru ka jingai jung me ha ka balang ka Maria kanuksa jung kata ka ba ka balang kan salong shisen ka sngi haba yakikun jung ka baro ansapun khoi na ka pop haba ki poisha bning barabor ka the suti bala khaya ukhulong but ne ukhulang brod ba weng no ka pop jung ka parthe te hangnaring i ka jing kai jung ka balang te kidon tang arngot ki kan thaya kane ka parthe baro ko we ke la long ba la kha klam pop ten rai ka em bat ka Maria paningkong la long ka em re la jayu ka em la wan raya ka pop ten rai adien ban bat ka Maria lang bau Jesu khun jeng kau la shim no ya ka la plading ina ka pop ten rai kane ka de ka jing fer hapdeng kine arngot ki kin thei but ko himen ko para bayet mantaga sngi ka balang da ka ba aing kane ka jing kane ka sngi burom ka ko ban pan kan mau yingi ba mono bala ban yarap yingi ban em ka jingim kat kum ka jing kai jung blei de ka Maria bale uksur uti ka Maria namar galom badap daga jingai te mantaga sngi kitoi bamla banle shai mene suma hayeng duailang baro sauteli ki jingmaya jung rosary bu khot finsa yo shibun ka jingkar khu hakene ka sngi pen uble u kar khu ngi man ka sngi re kun kini ki sngi khrao yo double jingkar khu nagataga da ngashu kwa ban pangan mai fi ban mai ki ba don ime hagabalang jungi ngim deban sunsi ni ngim deban do jingkermen ngim deban sngap kulmar yeno ba kren ke ba kim suntu shapanga Maria tre ni ngin suntu khamshai ba ngin sngongo yauble namar maul aingi langbau Yohanes jandipna halalum Calvary ula aingi ka Maria balong imejingiru but lembaga jing asylum jong ka Maria te sute bleberan borbro pa baru kun baru mensimbo ko kar ko yefi sing borom basuk